Kublai pi baro, ngip diang so bhai pi syakani ka thup khubor mataka janmit. Shwa bengin sedang tungi ya phai syakimat bakong san. Kieu ka jing kot nakaklam COVID-19 ha India, syaka kandai po point airline nakashispa, hadin ba nyaw puwe lak, lai punyaw hajar ngut kinongpang, kilakot no hadu mentang. Onya kren umodi bat ki CEO jong ki company Khasi umpiang, tiba he jong ka perthei mataka janmit. Yo Menteri katanat kakwat kakiya kajalla uba AL hack ya kajingpang klam COVID-19 sumar set kot no ya lede. Bat yaj bet ka lenyam Durga Puja ha Meghalaya ha padeng kasung kasan. Ki khubor ki babnia ka India kala kinjo sha away pat umaumer ha kajingya khun jong ka persha jong ka ya kajingpang klam COVID hadian ba kajingkot na kani ka klam kala kiyo sha ka khandai po point airline ka shispa da kajingkot no jong palat nyo phuwe lak lai phunyaw hajar ngut ki nongpang hado menta ki breu ki blakot no na kani ka jingpang ha kani ka ri kila tam khatwe sha ban ya ki breu ki badang shitom hado menta la jan kumba riu pho hajar ngut kila kot no tang hakine ki arfusau kenta badang shudep katba ki dap bedang shuyo ya kene jingpang hapo kaju kapor kila long tang kumba sau pusan hajar ngut aa ha kaju kapor pat sau pu prangut ki breu kila lap ba ladon ya kene jingpang hapo kene jella menta kasngi bat shispa life khandai ngut ru kila kot no ki breu ki badang shitom na kene jingpang hapo kene jella hadu menta kilong shi hajar sanspa khatsau ngun. Menteri rangba do jong kari Narendra Modi saya kren bat ki CEO jong ki company Khasi umpniang bat gas haka jingelang ka bajulong man la usnem bala penlong da ka niti ayok bat katanat petroleum and natural gas menta kasngi lingba ka video conference da ka bas ngau ya ka jingdon kam ba ka India ka deban kiyo no na ka kerdan tangkum ka nong thiet sya ka nong don bentalem haka Khasi ka pateng ka niti ayo kelas dang ya ka jingalang ka baningkong jong kini ki CEO bat menteri rang ba do house nam hajar khan riu ka jingkiu jong kani ka jingalang la ban yo ishai na ka daw ba kumba sau pusan hadu san phongut ki CEO jong ki company wat ki ba na bari ru kilaya lumlang man laus nem ha ka ba ki jakren ba ya phleu jingmut ya ki mat ba ya ki lat ki kabu bat menteri rang ba do. Menteri katanat kakwat kakhia ka jilla Meghalaya AL hack ulangat hakashrip jong ka jingpang klam COVID-19 uba hack ulaong baka kaipot latest ya ka nuksa bala shim na la penbana hakasngi ublay la test ya hakasngi satjan da ka test CB nat bat ka kaipot kalapen ba ula yo ya ka ne ka jingpang uba hek ula don hanong ba New Delhi hadu kumba shitayo bat ula 1 poi hanong ba Guwahati arsngi shwa ba 1 pai no shanong ba Shillong haka khat khandai tarik urisau menteri ula sumar set kot no yalade nadu ba ula 1 pai biang shapo ka jilla haka we ka yeng basa uba hek ula ong ba wat la shem ba ula yo e ka ni ka jingpang udon bet hapdeng ka met ka bashat baklan klem kano ka jing shitom. Ka lenyam Durga Puja ka basaw sngi lenter hanong ba Shillong bat haki way pat ki jaka jong kani ka jilla kila yat bet yat renti hapadeng ka suk kasan klem da don kino ki jingjia ki basngo si haka sngi ka bakhadu jong kani ka lenyam le rukom ya ki arphulai tali ki bleithau la pengam no hapolo ki pai riunget kila yami banya shimmenta haka jinglet bread blay da ka babut perking ya ki kendon yada jingpang klam covid Kibor penyak distrik kila penbiang ru ya kibor pahara ban pentik na baka lenyam le rukom baro kan yaj bet yaj renti ha kani kanong ba komjo ru ha kasnong jowai bar haki wei pat ki benta jong ka jella. Presiden kaseng KSU uba Lambok Star Marngar menta kasngi ulaong baki don katto katne ki kenhun kibas dang ban let ra khubor sya ka sarkar pedeng bat sya ki briu kiba sya ki benta pedeng jongkari baka seng KSU bat ki Khasi ki dei ki ba persya ya ki jaj ben riu banabar jella
habia kren bat kinong tho khubor mentakasngi uba mar ngar ula ong bakane ka jing kano kabale da kini kikin hun kalong ka bom day ulayat huru bakalong ka basngau si ban yo sngo bakadon ka jing tmu da ki kattu ka ne kikin hun ban wanra ya ka jing sngo pher jaj ban riau hapo ka jilla ula ong bakalong ka babakla ban kano bakaseng KSU ka yale ban wanra ya ka jing sngo ya pher jaj ban riau ha ka jilla na ka jing jia sha thombor ki dikhot ka seng ha ichamati bat ongru baka kin hun jong ki jaj ban riau ki da bar ka jilla kila shu pen tho bria ya ka seng da ka bashu wanra hapadeng ya ka jing jia ha ichamati kabla jia mata usnem ha ka ba we na ki dikhot jong ka ula du no ya la ka jong ka jing im. Suddenly, these people, they are trying to ignite on this issue. They went to West Bengal, Mumbai, and some parts of the mainland India to mislead the people of the mainland India, especially the government of India, that the KSU and the Khasi people, they are very anti-non-tribal, they attack non-tribal. But that is totally unacceptable because there is nothing happened. We are very, very unfortunate to see that the people try to bring the communal color in the state of Meghalaya, not because what is non-tribal. Haki por bagi kattu ka ne ki ken hun kila berngem ban penthut ya ka suk ka san hapo ka jilla ka snong rit kum ka shela ka pau kum ka nong muna jong ka jinga long ka we wat hapadeng ki jinga pher ki babun bat ka suk ka san hapadeng ki jaj ben riu kum bala seng ya ka ne kari tonginya ngap ya ka ne ka khubor na shela ka jingle niam dur ka puja ka de ka jingle niam ka bahe adu jongki pat ben riu na ri thor ki badon ha Meghalaya ha ka wei pat kalyang ki jaj ben riu Khasi ki badon ha Shilla East Khasi Hills ki la shem benta shirham ha ka jingle niam dur ka puja uswami Anura Gananda ubadai umong na ka Ramakrishna Mission ula penpha shapang ka tenra jong ka ne ka jingle niam ka bade ka dak jong ka jinglong sipara panang ki jaj ben riu ba pher. Since 1930s this puja is going on every year. And it has developed its own unique features. Here you will find that the unmarried girls and the unmarried young boys, they become volunteers inside the temple. It is a big event for them. You can see from the smallest kid to the oldest person, they wait for mother to arrive and do. There is a tremendous energy, and you know our culture accepts diversity, and they have always accepted diversity. And they have maintained their own culture in spite of whatever changes have happened over the years. That is the beauty of it. Ya kan ka jingle niam la penlong da Ramakrishna Mission sora ashram bat kinong shong snong jong ki Shilla ki lai sim benta da ka jing sadhem ki riu temen na prang ki jat ben riu Khasi ki badon ha kan ka snong ki jurakhi ya kan ka jingle niam bat ki khmi lenti ba kan ka ble ka dei ka nong pensat bor bat ka nong ya da jong ki sisnam rungam pendu yang ni puja namar baleba kami durga bawan hang ni bang raya ki jinsne baro ya ki kenia ya ki sistem ya ki jinjar jo ki bereu bang penda bang penkot ya ki jinduna baro te nam tang daw sisnam iha bang ya le sistem itre sistem nam taka di kador ka puja te manus nam hi ilong hi kamta nadu bang adongkha hadu mentane ni reta ngaladap nyupusnam ki pat riu ngait bekentup ya ki trai muluk pat ki bam deiru ki trai ri ki jura khi lang na du ki po pamen shwa ya ka jingle nyam dur ka puja hasila da ka jingle long ka we kani ka pen iru ya ka jingle long ka we wat hapadang ka jingle pher jingmut pat ka jing persang pen kentup lang ya ki ni baro video report DD News Meghalaya mentapat nginya petshwa ya ka jinglong jingman ka sun meneng ha Shillong ka jing shit kalong arpaway point iwe degree Celsius bat ka jing kriat kalong khatsau point iwe degree Celsius ka jing sngam ka haw kalong nyop khandai na ka shispa min step bat khandai paway na ka shispa janmit ka jing hap slap kalong 0.0 millimeters kala bandon ka jing hap slap ha Shillong bat ki jaka bamarjan shwaban penkut nginya phai biang sashi sen shikimat bakongsan Kiu ka jingkot na kaklam COVID-19 ha India, siya ka kanday po point airline na kashispa, hadian ba nyo puway lap, like nyo hajan mut, kinong pang kilakot no hadu menta. On yakren umudi bat ki CEO jong ki company kayi upnyang, kibahe jong ka perkay menta ka janlir. Yo umentri katanat dapat kakya ka jilla uba AL hack ya ka jingpang klam COVID-19, sumar set put no ya nadi. Bat yajbet ka le'nyam Durga Puja ha Meghalaya hapadeng ka sukasan.
parlok kattu ngilapoi shakabakut jang kathuk kubor jingi metaka janmiet hadu bang de shembyang bat phi la shai gasngi khublei phi baro. Namaskar, this is Amitabh Bachchan. The novel coronavirus or COVID-19 disease can be stopped. Together, we can do it. All we need to do is to take some basic precautions. Whenever you cough or sneeze, always cover your mouth with a